Na Rympei U ka channel ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Menteri Rambadu jangka India Narendra Modi Khasi nengkong ulapen bana bak operation sindur kampat shim lakut satya henrei kadang susang shipor namar ka jingpen bet yaki kam kijam badban pet thu ka bak Pakistan ka dan banterwa habe dai berkani ka kam henrei Modi hakani ka kenti ulama hamteng ka Pakistan balada kadang kwah bansa ka kyrteng kari Pakistan kambit bantam na ka ka bala yakut bat kambit ban jing Kyrshan kile no jongka namar ka India kam shim dan daw ne ban penthut ya ka Pakistan henrei ka yarap ban tekla kam yaki kam thombor jong kile no jongka Pakistan ki baka Pakistan hi dalade kamla ban tekla kam kumta Modi ulaong baka Pakistan ka dai ban sngau thu baka jingya set kampat kut satya henrei kadang sange shipor ban pet kai ayu ka Pakistan kan le yaki teki tem le no bagi ken hon le no ki badan hapo uput usam jongka haka baka Pakistan kala tuklar bat kala kular ba kan shim jingkit kli ban tekla kam yaki teki le no jongka syuru menteri Rambadu jongka India ulong baka India nang ne sakmat kan pet thu bat bishar benia bha ya ka jinglong jingman bat ka rukom le jongka Pakistan thik pathik bat tang suyo baka Pakistan ka penken yaki soskular lani ka phaidin na ka jingkular jongka ka India kan beteng biang ya ka operation sindur bat kan airu da ka jubab ka bakham teng shu kham tam le yaki tu ki tem le no ki badan hakaleng saudong jongkari Pakistan